Don gaktin kabasnya tenan bah kabaong kumni. Bagi bru ki im hakne kejuk mentah. Kim don porshu nak mentah ban yerap yakiwe. Henry ban tuklar ban bishni ban lorni ban batai yakakam jongkiwe baro ngitan porlot. Kublai pi perlobi jenga sajisen plan subhai pi hapo jong ni ka channel jongi langba jong ni ka video ka jinga to kana ka balongkot Henry ka ba kleinbor nak mentah jongpi. Nakan mau ya kawe ka jinga thokna jong uwe ubriu ubalik menthe jhur nakawe ka dukan ka barit bha ka batan hayu mat endala poi ha ka dukan ulakeli ya ki dor jong kita kiso ukeli katno ka dor jong ni uso apple katno ka dor jong ni ukaj lene kiwe pat kiso uta ubriu ulabatai ya ka dor jong kita kiso uong uni u apple usong dor shispa tengka shikilo uni ukaj pat usyong dor sanpho tengka shinat kumni but hakata kapor uta unong thir ulong ya uta unong di ani ka jingrem chukini ki so ki jame bale membun nandor shoyanga te kumbajulong ki ya tainia ki ya thlia ya ka dor jong kita ki so but hakum kata kapor don ka we ka long kemi ka bala temen ka wan da ki sopti ki barim bat ki sopti ki bajot bar ka keli na uta unong di ba katnu ka dor jong kini ki so katno kador jong ni uso apple bar katno kador jong kani kakaj uta unong di ulo ong ya kata temen kador jong ni apple kalong sanpho tengka kilo bat kador jong uni ukaj par kalong arpho tengka shinat bat hakum kata kapor uta ubawan nengkong uta uba keli ya kador jong kita kesok latap da ka jingdom napo jong kemensim ke jong ula perkhat hapo jong kemensin jong uba nganlik komplain ya uni unong di sya udisi lene nganlik komplain ya u sya ki polis bakin kem yu namar ba usim kabu yang uta ubru ula perkhat bun jaj hakata kapor ula ong ba ya ka kenthei usim kabu ya ka bat upenduna ya kador jong ka Henry yang apat namar bangan de usundrang usim kabu yang bat open he ya kador jong ini keso nda shisha ngan lek ban komplain yu markum ta hakata kapor kat ba udang puson kat ba udang perkhat ya kejing perkhat ka ba bondat persya ya ta unong di kata men hakata kapor ka ong toba pensong yang u apple ar kilo bat kakat shinat kashim ya kita keso ka siu pisa bat kami no nakata jaka berkat ba kata kalong kemi kami na kata kajaka ka aingo ya ublay namar ba kalayo ya kiso hakidor kibatat kenang ba kalaban ay ya kihon kijongka hadin katukan ingapor haba kata kalong kemi kala jengai na kajingyo i jongki lene na kajingyo asngaw jongki uta ubru ubawan nengkong ulastang ban thot kenroy lene stang ban wat kenroy ya uta unong di uong yu ba me shim kabu yang namar bangan de usundrang me pen he ya kador bat ya ka to ka tepat tang namar ba ka de ka te me shim kabu ya ka me penduna ya kador ngan le komplain mi hagi polis ngan le ban komplain mi ha udisi yanga namar bangan de usundrang me bo ya kador shispat ka shikilo kadba ya ka to ka tepat mi ong san pho ka shikilo kakaj yang me ong san pho tengka kat ba ya ka to ka long kemi pat mi ong ar pho tengka kai kata ka jingip her hapteng jong ka to ka the bat manga ustang bandom ustang banthlia ya uta unong di hakata kapor uta unong di so hakata kapor udap daga jingting bat uong ya uta unong thit sngobha se ba wanam le kumta skap shwa ya ka jingit ho jonga bat uta unong di ulo ong ya uta unong thit to ye tho inga kai ka ba me kwa ban ye tho inga uta unong di so ulo ong ya uta unong thit POE katukan the kabawan mentan nga itho bha ya ulok jong katukolong kami mat hakini ki kindiat tayo kiba la late no ulok jong ka ukundo ya kawe ka accident kali bat ukhlat no hakata ka jingjia kani kalong kami ka don armut ki khon ki badang rit haying bon bha ki briu ki persyang ban ai jingyarap ya kani kalong kami kini kinong di jhor hangne kini kinong di so hangne bat kini kiba syong di hani hayo kila persyang bonus sen ban a jingerap ya kani kalong kami Henry kani kalong kami kalong ka badughi ba kamtre ban shim ya ka jingerap jong kibriu kani kalong kami kalek ban bela syeng jong kibriu kalek ban kling ya kitia jong kibriu kalek ban saj ya ka yeng jong kibriu kalek ban saj ya ki jain jong kibriu bat nangta kayo ya ki pisa nakamta ban besa nakamta ban penhet ban pensan ban penlek school ya ki khon ki jongka bon bha kibriu ki ba persyang ban a jingirap ya kani kalong kami Henry kamtre kani kalong kami ka sa hangte ka yeng ka bahajan hangte bat ka kwa ban im
ya ka jing im la jong klem ka jing yirap jong kiwe pon sin bha nga prosang ban ai jing yirap ya ka ni long mi hin de ka ni long mi kam ju tre ban shim ya ka jing yirap ka jong nga perkhat bat nga sngo halade ba ka de ka kamram jonga bangan punduna ya ka dor nak menta jong ka ni long mi hakanu ko por ka wan ban thet ya ka jing thet na ki dukan ki jonga namar nga perkhat ba omdon pat dakwe kilat bangala banirap ya kani kelong kemi light no dak ba punduna ya ki dor na kamenta jongka kalong kebru ka balului ka bakhoj ka bashida kamtip kat no ka dor jongki so kat ka bangidi kumta ka shim ya kita kiso pat menta habang ayo ya kani kalat ban yarap ya kani kelong kemi kat no ka mensim jonga katap dak jingkemen utapat ubru ubawan manthit so na dukan jong uta bru la janjai la thanda kata apor kata ka jingdom jungu ka jano ngani thoi phi ba kani ka long kemi kwan tang teng khat ha ka dukan ka jonga but fitip ha ka tu kesngi ba ka wani yok kejat ha ka dukan jonga leni ka wan ban thet ya ki so na ka dukan jonga ki jingdi ki jonga hapo jonga dukan jonga ki long shipho sha ban ya ka banga judi man la kesngi namar ha ka nuko sngi ba ka wan ban yok kejat haka dukan ka jonga ngasngau kumba wan hi ublei dalade hi ban yuk kejat haka dukan ka jonga ban ai ya kita ka jingkor khu leng ba jong kita ka jingdi ki jonga nga haka jinglong jonga kum bru nga shu a jingrap ya ka to kolong kemi kat ba kum ka jingla ka jonga henry ngamtip ublei udan pat ka plan ka bakrau ba haba ka to kolong kemi ka wan haka dukan ka jonga ka long kumba ka jingkor khu ka wan haka dukan ka jonga but hakata hi kapor uta unong thet ula realize ula yo ya ka jing sneng ka bakrau bha haka jing im ka jong baladang yerap ya ki we ublei unsawan ban yerap yangi nga juyo sngo ya kene ka ba ki bru jong ublei ki ju ong bha ya kene ki kinten ba hakapor ba phi duwai shwa nakamta jong ki we but nakamta jong ladi duwai hakaba khaddu bat pinlap ba ublei un yerap shwa ya phi ban yakiwe ublei un sngap ya ka jindwa jong phi ban ya ka jindwa jong kiwe namar unu ubru ubayerap yakiwe ublei uwan daladehi ban yerap yo dena mar kata na kapor ngajupun dan kambha ya kene kintin im ya kata ka jing im tule ya kata ka kam ba pinlong ka nuksa ka babha nakamta jong kiwe ngin sa kan do phi hakwe pat ki video that hadu kat por bye bye stay safe.